Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ke jingkuli ke jingsio ka paret but pila bandai group ban kuli da ke education loan. Pila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riu khandai pra. Dr. Dipankar Das, Ubadai Chief Interventional Cardiologist, Unsawan Hanongba Shillong, Haka Arpinyu Turek Ujamang Arjar Pulai, Ha Woodland Hospital, Bat Pila Banle Ikandu, Nadu Kapor Katwi Biji Sheneng, Bat Pila Ruban Shukol How number 90890-97907. Kinautre Jong Meghalaya Energy Corporation Limited haka kanru tre ujamang arhajar arpulai kila pelong ya kajinga ki da ka basange tre kam hadien baki bor penya jong kanika office ka bapet ya ka kam sam boarding hapo ka jela borok away kala penslam mansiu ya ketulop jong ubnai ya yong arhajar arpulai wat hadien bala palat shipau tre ubnai jemang arhajar arpulai Dekis pangut kinong tre jong kanika corporation kila ishimenta ha kanika jinga ki da ka bayalum haplau jong kanika office ka badan halum jing shai shillong Secretary Jongka Coordination Committee of Registered MEECL Association and Unions Uba Arjur Khar haka jinga keren bat kabati CTV ulaong ba kani jinga ki da ka basange trekam kan yai beteng tar hadu baki bor badai pe ya kani ka office kinda siu dap ya katulop shabaro kinong tre Have to start for the survival that also is a priority. Hope that Pi haka baning kong e ngi kwa ban pawi kan ne mo kum ki balarang ba mo kan ka dunia lam hang ne barok hat na ka sikar mau ko jongi nakapor fly ngim kwa bagi nemi kumne mah juga ban avoid ya kan ka aka bagi nemi kumne ka bagi nong tray barkhai kinar mi andre ka situation ga compel chengi mah bagi nemi kumne na marble bagi ya kata ka jingbam chimkhia ka management mah bagi yo ban yakran lagi senam mentam mah dai tang mentar bi benar nai ka bagi chiti ki babon ki bangla ko halor ka tulap ka jongi teng kwa ban syai hning pila ban ong ba balai batang khalar sini khalai sini padi otulop kini ki employees kila emi mah tengok pak kenapa ki pai ba bon magi sudan ngata mah be yo yang kwa pan syai hne ko lomba kane kamde ka bangi yadang ki take up ke issue ka pementa kane ka bari de kisnam mar kidi ban soto bakat kum ki wage code ka bangla keren mah section 17 ro ko baong ba kumno ro yakini ki jingsio na mar ngi hap ka factory mah kidi ban sio hapo jangan nyosi mah jong benai te hande ngipat ngiang ka management to siu yangi aswa jong ka shipotrik marangi tep ba nakaliang ka jong ka revenue ka bangiyo ka biang ka baken siu yo ka tulop ka jongi ma te hande ka basngsi kolong ba man gi por la poi ba ngila niyo ki tulop ki jongi adu sigi akusan akun reo kidon gi por be fi ka bangi haban mi kumne kolong ba ka tam banai ru ma sakot adu arbana ngimyo te ngim kwa bagan poi gum ka tak situation namar ba hini hangne haginong tre gi jongi mantama ki banna MCL almost manta 40% ka workforce hidai ki bapli contractual mah ki barang chi site ki jongki ki meter reader ki barang napok substations ki napok office ki jongki but engineer ilong ibarit mah te 100 ka expectation pat jong management kolong ba kin perform pat ya ka duty ka jongki kin biangi ki report ki jongki man ka por la de ka por te haba fi ong bumta ba de biang ki report ki jongki ba de le ka billing schedule ki jongki kan biang ki pajba kin de ban thot ya kalan ki jongki ba de ba attending ki complaints ki jongki pajba ba bumta ter te ngikerman ba ka management ru ka de ban pelat ya ka tulap khantam hi ka jingsi kolong khasan hajar khan hajar fi kini ki por ki bumta kolong ka be ba kalau ngi keren mangiru ka khata ba namar ba kini kila de lupa ki family ki jongi bla ka service ki jongki gidan pila ban tip angne ba ban tip fi gidan haru arfus nem ru pi tegane ka de ke ba snosi ba kiyam kiwan kiut yang ke trayeng kila ongi benwat yeng no but kidon pat ki regular employees ru ki bapli ki bashimi ki loans ki jongki na pa bank ka bank manu banai ko
first week la film sale ot yaki ka mo default payment ke jong ki ka bapoi diki 1000 bapoi diki 1000 continue gumne kamlong ngadang snap gumne kamlong ngimban se hoi gidan gini na kini gidi sti bangla adu no manchua ngi khamda implement ya gane ka decisions ka jongi ke rai ki jongi ke resolution ki bangla sim namar yang to ngi ailat ya ka management yang to kan bet namar hadian bangi kendo yo CMD mementa manchua long ba okay I will reduce it ma nakata ka arpus ni syaka shipotrik manu benai ni pediang ni kata hadangi ipat kamlong kum kita gijing keluar ke pelong ini bangin mi mentakan yang aku abang itu fi hang ni kalong ba habang ipan yo kono dai kum ki break bla tip mah baterai hang ni ki bangi tip ya A to Z ya jinglong ko jong ni organization ni tip ru ya ke jingyo ko jong kama habang ipan kemun gidi ban song tu ba ngide ban yo ne kum na matan ni mei pa mah kalau kum jo hi dari kon ki pan tip ya ki long ki me pa ga jong ki ka jingyo ko jong ki dai kidon ki make pa ki bala ban ai kon gi jong ki ada ki barem dor kini kita berkhaj ada kidon pak ki make pa ki batrai ma ya hadir ke jing trai ke jong ki kami jong ki berit ru kada ki kon kimpan ya ke babion ki make pa ki la ban ane ngir ko makalong hang ne menta ngimpan ya ke belong palat ma marngitip ya ke jing yo kum ka revenue collection kalong kipan ya ke bade ka hok ka jongi ka bade kata ka salary ka jongi mah kaba kum mangila tray ila put in ya kata service ke jongi boro fini i menta ndai banga shu ko hang ne na bakran gono bakran sorong no pinpej ya ginong tray ki jongi ki bapli under constraint ka bapun constraint kham ki ba feel ki badan nai way line man haban pej arpo lai putli ki village haban ya daka skutar ka jongu ka bayung pinyang mio hari ijingyo kan no kharsan hajar hapadeng jong kita ki jinge penbiang ak service ke jongki kidan ki basyong apa ki substations ki jongki ki power stations ki jongki ki ba penbiang ki kan kalat ba fi menta ne pitip jingyo ki jongki kan no hadin ki la pule bah ka jongki ki la adab ki BE ki jongki ki la adab ki diploma ki jongki ki la adab napa ki ITI ki jongki ba kumju ki la yo ki training ki ba fair itulop kan no kan nyo hajar khatsan hajar khat ar hajar ani kadai ki ba songsi ba piso tu em teng ha bagi kernya kan ne kadang expectation kadang ke exploitation ru kabang atrai haban sim khia kanya kini sini bagi por gibano ya kibanang ya ni khmat namar ba kadai benan gono ke balong minimum ke bensio hakaba ngila benron ya family ka jongi aku abang pentip ya fi hang ni ma kena mangini syai ma kena ka studies ke bagi ma internationally ke bagi expert kile ma kan no dan kam minimum benron ya family ma income minimum kata kalong kakme ukpa bagi khon arngut kata sangut ngisim ya kata minimum ni lale ya study ya kan ni la ka dei ka jingbam go jongki ya ka yeng ke la ka dei hakan ya ka school ke jingnut ke jongki la ka dei ke medical expenses kidan kini bar khot dia bangi sim ya kita bar khot ni ani thu ifi yang ni minimum hakan ya ka juk ke bementa PE kan inflation ni kamduna ya ka life usan sapo wajar menta tak ada orang film menta kene ka jong April ni dia mah dia handai kene kal along kal ajial la de kisna menta kal ayat bang siyo aski arpunyo arpatrik piso tu de ngim kwa bukan long menta kan ni kwa baka salary ka jongi habakut benai ngi binyo syua ka shipotrik jong benai bangwan kan ma balai ku mong film ne babun ya kidon lagi loans ki jongki ba capsule ki bank ki odd bet ya ki first week ki jongki kene ka khata kan no so sisien ba khata kan ni kolong piso tu em kolong yang kolong sem do ka khata te kadon ka jingya kan at ki yang ki sem nata kuat ka kam ngani tu film menta ka sngi ma CMD ukhat yang ka review meeting ni sutu na dia kata kum ki officer sabi pikhat ka review meeting ka performance ka jongi ni dei ada nganga mo bodong menta ka sngi ba I'm not mentally prepared bang ni discuss kata mentah namar ba kay ka first ka bang la put in nga habaka pinpej ya billing efficiency pinpej ya collection pinpej gini kita idang ila ban improve ya gini ki berkhot ada padang kita ki pimla ban ai ka salary ti ban review ya kata ngam sngodon mon ngaman sing hapong kata ngam sngodon mon bang attend ru ya meeting em ko mangilong ngilarahi manda ka long bej ba nang ne syakmat di dadang ngimyo hi ma kan kalong standing order dadang ngimyo ka salary ka jongi syua ka shipotrik jong bunai kemut hakasmi ka bakhatwe la ka diga sisi jan cuti dan Sunday kemudian next day working days kemudian ngibor khaji employees bagi district kemudian cabar khaji office ini mi halal lagi office ke jongki but hang ni pada headquarter pat ngini assemble hang ni nang ni syahmat kada ya kata kan nomor habangin page mah ku mangkran menne habangin page ya revenue collection mah hakini kin revenue na ngini ku ngai fi but kan ni jong April ro fi ka collection ka jongi ka long bed ba
kadon ka banai ke bangi yo prapu ar kror kadon ka banai ke bangi yo prapu khandai kror kadon ka banai ke bangi yo shispa 10 kror so ka average ka bangi yo collection ngajungi hakini ngin banai ka long kita ki prapu kror plus hado shispa 10 kror te ka dikata ka pen longo ingi ka long ba balai ba kimla ban siu ya kan ka salary ka jongi kan pitip ba pidi ban siu kan ka salary ma manu banai nai ngin ong attach strik atrik nai ngong hapo ka sipo nai hade balai ba kimle pa dia katakan kata ka dik ik ben siu ngi pi ngim kwa handrai la ka pai ka situation ngom ta ngim ban se ngim kwa nen ma pani that pai ba man ta ngim kwa su ngi larang ba ngim kwa su fisem ngi kwa ban pha man ka por ngi ai ka ti ka mon ai ka ti ka diang ngai are ngam tiap balai ba kilong adaman ngai long fisem ngam tiap balai kilong adaman man ta long kan ka pen somsi ngi ka teng ka pen somsi ni kata kan fi ka wei ka long ngim tiap mai kata ma are hot to ka don kata ka kanika badan ka jongi ma ka bangi haban siwe kini loans ma dari file ekran ni management kin om igum tama kanika nyaban service kita ki loans ki jongi ki bangi la sim ha nagi different financial institutions kidon ki bond ki bangya ki lakot ke bangi ban siwe ki kalong mandatory bangi ban siwe te kunjur ko mangi ongan aba fi service ki we ru te kanir ko jongi fi service ka tulap ko jongi ru sha ka shpotrik halar ki we kadon ka cut off date ka ba fin service nai kumanta ki ong napo nep ko balada pimsio kata-kata ngin ot nai NTPC kiwe ma te ka jongir ka tulap ka jongir kalau ngumtakan ala da pimsio yang isu ka shpotrik kumara harwi trik haban mi madan gan pi ka kalau ngumne kidan ki areas ma kidan ki areas ki bangi duna kidan ki areas ki kaman improve ka shilong ade ka we area ka ba ka performance ka jongka ka biang te fin pe ka riboiru ka mak ki biang ngidan ga scope ka bangin improve kidan ki jaka ki bangin kam si ban tre sistem kum si pagaro hills kidan kam bangin tre sistem ma bangin improve ya ka revenue ko jongi ken par kum jur ki we area ki west hills ki jente hills kan ki area ka bangin kam ban improve